Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Samla kasi wasa palan arpunyos nem shabar gari India, Kambuan ha United States of America, bat ha London, utaw de ba Bramley bla Lingdo. Ulay tho bakidon kumbah nyop hot liki yeng kibri khasi kibrasa hakari bilan hanrei kini kila long trash nong syakategori kumta kila duna ban keren khasi kumta lo kentui samla khasi bakilet shabari kidai ban ken mau ketien la jong knang bakin long kinong raktien yala ka jong ka jai ben reu hakiwe kiri namar yala di habola sa labun post nem sya kiri sepngi udang la ban keren khasi uba Bramley Lingdo ubasa maulai mali ubala pendap ya ka master Shapangka Mariang ha ka Columbia University ha New York udai unong seng bat CEO jong ka World View Impact Foundation ka badan ka Jakarta kam ha London bat ukwa ban ai kam yi samla jong kiri ka perthai nak benta ban bahaya ka Mariang ngapule menchua li sekolah po Jaya apa St Joseph Nama pitip hias ni sabi kena senrang kelaan kuliah tang hadut KG1, KG2. Di dalam kami untuk pada kelas 1, kelas 2 ngasal lagi nak sports and demands. Hadut nadap ICSE, house nam 1991, untuk ngasal PU Science 93, PU Science 1993 napa St Edmunds College untuk pengasal lagi sport Delhi, kuliah po Delhi University, untuk sport lek ka master's degree. Napo Bhopal ya ka Masters of Environmental Journalism and Communication di ngapendap sya ya ka BSc Environmental Science napo Delhi University nang ngasale ka Masters of Communications 96 ngapendap ya ka BSc nang ngasale Masters 98 itu ngasatre bat ka UNDP apo Delhi kemba Ndrubnai itu ngasale sya New York on terlibat ke UN bashi senam tam itu ngasal biangsa ke second masters pada po Columbia University New York kepada ke Masters of International Affairs ya ke Environmental Policy but ke Security Policy dan untuk ngasal terlibat ke World Bank di Washington DC kemban Rubenai si senam itu ngasal lebat siapa Boston dan terlibat ke Education Development Center ke por Kennedy Mishra ka di ka organisation ka pahe tam ban pen bahaya kan ya ka jing pulia jing nang jing start ki scientist apa US ban ile areas ba ka Russia ban poi shubunai ki ka igari ban kong ban bo yo bri ho bunai di Kennedy push ya kan ka Education Development Center bahkan long ya ka America ka ri ban kong ban pai ki bri ki astronaut shubunai dan ada terlibat ki ban snai ni ki project am ta ki khna samla Hasan Pautli giri bawa ke perthai ke badai bat ka jing pen mi ding na ki kor ki khoj mo ka na ka sngi solar na ka air ka wind na ka micro hydro na ka wa na ki na ki tu na ka biomass na ka waste na ki ding na ki jing im ba ka tidal energy na ka wave na ki jing at plum jing wa untuk pengasau one research no ka MPhil siapa London School of Economics arhajar Sao in the US ting pendap arhajar Rio untuk one research ni siapa West Khasi Hills tu kapor pe je jing kta jong ka tu ka Supreme Court logging ban house nam khandai spa khandai pon Rio na pe ya ka ship house nam ka jing kta jong ka tu ka Supreme Court logging ban yaki nong rap bagi nong im ki nong tray dieng mo sitai sha West Khasi Hills ki bagi penyai ko dieng kum ka kata ki kampa pengila ban pen tray ban pen im biang ya ka business ya ka kom ya yo sitai sha West temata ting la don South West Khasi Hills la ya pai mo lagi la Kambon ki district min chwa tak David tang ka West actually arpun news nam adu bangami na yeng 93 na syang kemba nyo pusan teligiri around the world banyarap ikna samla ban penmi ki kam ki bajerngam ong nak na ki green jobs mo ki kam ki baya ha bat kamariang mne ban penjot ya kamariang
namar ngi hap im ngi di brio ngi mla ban shubam tang dakal air mo ngi tung di dieng ngim pen mi pisah pa ngin besar kuno ikon kiti tiki kita ki kam ki bijernam tiki kam ki bagi jernam ba ngi promote na ka organization junga ka world view impact ka biasa bilat world view impact kamot ban change ya ka rukam pek ya ka prathai jang fi ka world view bat ban penjanai hakando impact worldviewimpactfoundation.org Banyarab ikna samla ban train ki ban ai ki kinja microfinance ki credit khnang ba ki laban sengi ki business jong ki ke badai bat ban pen bhai ka marian ban pen bha ya ke cloud ban pen bhai ya ki ki tolong ban pen bhai ke rukom rap kum riang ban pen mi ding na ka air na ki wind turbine ban pen mi ding na ki solar panel ban pen mi ding na ki jinga plum ni duriau ban pen mi ding na ki organic waste ki bio waste mo bangi bon ba ki waste ki chemical man pen mi deng kum na marten na ka tu ka jabo par khoi ka ba mi na marten ka don ka gas ka ba mi ka mi thien gas ka sma ka da sma ka da thang te pinya marten am re ka tu par ka di ka gas na ka tu pen mi pla ban thang jaga ba pin thien LPG pla ban use ka mi thien gas ki pipe pla ban thang hieng ru tama kam sma shu do ka tu ka pla ban filter ni ban ti do ban penjat ka mariam pen bhai ka mariam bat pen banyak bisa lah dia tu bapak em ni kerja benrio. Di kita di kampung ini lah sakawai pat kemudian bapak yo ya ki so bapak hitung ki deng nak proses yang ka photosynthesis mau bohong kerja ya kata dam mengipen mi ni kali ni ki kor ni ki aeroplane ni ki jahat kerja na beneng ka pen mi pat ya ka oksigen mengipa ngilaban ring mensiam. Habis yo di deng Imyo show oxygen ru la bon ka pollution ya ka to pollution ru ki deng kim nak jet show te nang bon show am ka pollution kanang bon kali kom po shlong na pi on ki deng te ki deng ki ba judan men shwa kim la show ban jet ya ka to ka pollution kamot ka pollution kanang ki show ka oxygen ru kanang duna tingi jet mangi gen ada orang itu ni ki deng pat ya ka pollution ru ngila ban penduna re ka oxygen ru kanang bon kana pen khot kalau no am ka filtration system iki ru kumjo ki tolong habang yo di ki deng ki sha ki spring jungi ki spring shed ki tolong kin sa dry bar khat katuka slap bar khat chimo di billion liters mo ka bahap ha ka rijungi ka syutoi be sepo Bangladesh ba Assam hang ni jiro mengi ngimdon surkhyang rengi don ki deng pat ki landslide duna nomor ba katuka lom bar khat kanum tua ki don ki deng ki bat mo ki bat scam ki deng ki rul chung ki long ki jelio ki bat ya ka tu ka khndo kanum tuaj ti ka lansa duna ka da slap ru ka bat ki tanat ki deng bat ki rul ki deng ki bat ka don ka rain water retention ki shai ru kinum jorthan ki sao mo ki bawan kesan shu ralot berkhat ki ratlot chapo kampen suki kanya ka speed yang ko Ini ada ki tinggi lakut, kemud ki lau kentang jungi mentang ila duna, kemudian show kim pom menshwa. Tengok moi pen ketui kena samla kam tam gitu ki padang don senong kendong bab pin reben biang ki klau ki betap jong pi. Pin tung jing tung ru wat nom ai da wai le di ki organic namar katu ka jing tung jong pi da ka ru ka balong organic rane ka balong mat ka mariang pila ban yo carbon credit namar ka khndo jong pi ka ba m ka badan ki knyang ki we ki katu ka kjet kumulong ki deng ka kejet ya ka tedam bat ka carbon dioxide bat ka lock ha ka khendong teng ni bam pat ya ka tu ka ki jingthung ni bami nang tu ki balong organic ni numpang kanser kan ni gemba mentaba ai da wailot di ki deng ki betap jampi ki lau kentang pat ki tur ki deng be pithung kin kejet ya ka air na ka beneng ya ni air ya ka capok mo ka pollution ka carbon dioxide ki kejet ki store ka tu ka cloud kin pelait pat da ka oxygen Tika turu pila banyo pisa naka carbon credit. Ti sibo dara ki dan ki company pat ki budan shabar ka rijungi ki bapen meet them. Sibo ki pen meet them kumba sipau hajar ton sisnem. Ma pi tung sipau hajar tali ki deng sisnem. Nga kumunong penjot ngan hap ai pi nong pen khoi. Kum ta kan ya yo nong penjot hap siu nong pen khoi. Nong penjot nong persiu nong pen khoi. Manus nam.
PI service kumiyanga unong punjot manus nem 10,000 teli gideng 10,000 teli gideng gitu 10,000 teli gideng kijit 10,000 teli ka tedam mga pelat mga te kata kadai ka carbon trading system kablaya pro perthai ti kidon ki kata kadai gideng kadon wi khando kadon wi duriau kumbangi thungi gideng mangrove mo itu gideng mangrove ki mi spot duriau kum spot sundarban skapuk bagawan katu ka cyclone ampan haume ka climb bha category 5 henry po ba ka poi pat hapo Bay of Bengal kitu gideng mangrove ki badon hapo Bangladesh bar po India ki sundarban ki pen pat ya katu kal air ba ka ba category 5 kala along no tang category 3 kamu ka speed jong ka kala dunano kamu ka jing penjat ka dunano ki jing aplon ki dunano te perkhat se kitu gideng ki block ya kala air ki pen pat na ka category 5 to 3 ki block ki jing aplon ki ba do south pole feet kadang block kadang penpat ya katu ka jinga pelum kanang ba kanung flood sikitu ki beliau ki basyong haduriau ka pen mi ya ki dok kha hado san pau persen nama ki beliau mentagi la tong lo ki do pro khai ka sebagai don ki la kamdan show mo taka ban recharge ya ki dok kha haduriau han repi thungi ki ding mangrove pat ki dok kha ki mi bian tidak ada pidi ki nong dia dok kha ki basyong she jan riduriau la kemen kan mut ka jing yo jing pi ka la kambon tang weu dieng hado ka tau pen yo nong te menta ngi penteri kam sport Burma sport Myanmar ngila dep thung kumba 9.5 million teli gideng la jan poi 10 million tiki gideng pa gideng mangrove thung sport ka ka jaka duriau ba klain ba kil air kat ba kinang he kini gideng kan da one ki cyclone kan da one ki hurricane kini gideng kin ya dai ki brio Andre house nam 8,000 pra kadang ka cyclone ka ba he ba cyclone Nargis ka ba hit ya ka delta region apa Myanmar ki ya hado arlak ngut ki brio arlak ngut tang ka we ka eryong ti perkhat na ki brio ba pli ki baduk ki ot no ti ki deng namar ba ki hab besai ki ba ya ki bahyeng bahasam makin kelaranga Andre ki baduk ba pli ki ot ki deng na wan pa ka eryong ka ba sekai yap ila de nanto yu kan Andre mentapat itu ki brio ki bodok besok ni ai pisai ki bekin thung yang itu ki deng ki pen he kanang ba ki la yo pisa da ba thung deng ki ni ki deng pa ki bekila thung ma ki kin ya dai ki ne ki le er yong ki ban sawan khmat pa ki ni ki deng ki la he ki brio pa ki la kemen na ma ki do kha bro khai menta ki la mi ado san po persen hajrong te ka tu ka carbon credit pat ki la poi se ki brio bro khai ki la yo pisa na ka ne ki company na shapa America ki company na shapa Bilat na sport Europe ki siu ki brio nang ta ka carbon credit ki bakala kejet ki ding jemki jadi kata kayak kam Di Shaniru mentangi lah pen kam siapa Assam sijan Bhutan siapa boda kita ki partner jing kila thung kumba san million 5 million trees kila thung te ka thong jing ka diban thung hado 100 million barok ko ka Eastern Himalayas na po Nepal India Bhutan hado Myanmar kemudian siapa rithor siapa riduriau ni thung de ki mangrove ki ba yadai ki brio na ki le air yong na ki flood na ki jingar pelum segi rilompat in hap thung da ki ong no ki cloud forest mo ki badon segi ki highland ki native forest species siapa Nepal siapa Bhutan Burma kum Meghalaya se erung hap thung ki ding ki ba hap i cloud jingi ni ki ding pa ki labon ki ding so ki ba ai jingbam ki ba ai so engi ki ba bon ba ki ding so re
Diki tung ini gede pat ski lom kin bat ka slap kin pendunai ka flood kumbangi yo flood spa Assam sini la bon ba ki flood kin pendunai ka landslide yang taki ki sim ki do kin bon siapa Assam tinggi kumbang mare marathon kin ki parachute ban pen imbiang ki kla ngi lagi ki khasi barim baja ki kla jing tho khana puruskam jing paro khoi ki don be ukla halo kentang ru don ukla ki khana ki kla ki don be ki don ki jaj kla mo ki yong no ki tireman am te don ki don show remen shaman da ki don ki brio ki don ka bor ban kala kla man met ne ban penjat i ka ri la jong ban ya da i ki shnong ki brio ki bakala kla ki was ki tiki pura skam jingi parah kita ki kelan deh le rai mo bang ya ki kubor haki jinga tu khana bari muja jingi dan be kelan mun tau we klarum don show na bang itu ni ki dia pa ki jaka ki em ki kla ki em ki marat ki wan bang ken kita ka long bang ya pentre ki project ki baya hab bat kamariang kaya rap engiru keleng so ko pertai engi class po arti ki eng nan balai bakala klut plat kamariang kana nang klut manus nam kamut kanika greenhouse effect kala nang klain manus nam ro te hasani ro siapa Uttarakhand siapa Himachal Pradesh kala ingi cloud njo semua bikin ing menchua ni kalau long dry plat kalau klut plat tang piak ing lut ploy ting na thung ba kana ki dieng sani ro shari kasingin hap pek ken banya dai ki ban biang ki fire line ban biang ki nong pek nama ki brio ni menchua mo ki perkhat ban le shifting cultivation thang bun mentam lah sebentang tang tiak untuk te klau khai alut mdesho kan men le ki thang bun di ban biang ki fire line ban biang ki clown re ki dieng ba pli ki dang rep ki la inglut kan thung nam kana ki wajar lut wan ko ga ding tiak lakut la inglut ka plan ban wan yang kemde wan sa do kan ni ka plan ka di ban khot lang ki nong nya motorcycle jonga na po bilat na po ri Amerika ban na Europe mbas phong ri ngin ya shong ngin ya sedang nang te na po Shillong Club mo baun flag of Konrad la plan ha khasan tarik jung March the 8th of March ngin nya nang ni mbas pho khasan sngi siapa na po Shillong siapa Ribhoi siapa Assam cross ka border Bhutan le siapa border China sawan phai biang kumba 1000 mile ngin hab ya shong motorcycle ngin hab ya sange aman manishnang ngin hab ya tre bigi brio ya thung ding di ban share race nya ski ya kren ya plujing mutlang haman le shnang ki jing dan kam ji ki nong shong shnang nong rap kena school kena college ki nong punya shnang ki rong ba shnang ki sarkar kum ta kan ring film artak kenang ba kini ki brio ki ba wan na bar kari ki palo jang kin sum thu kan ki jing shitom ki brio hari khasi shani Shillong shari Bhoi shar Assam Bhutan kum ta teter habakinya motorcycle pat 1000 mile kin hapen mi pisaru 1000 pound ani 1000 dollar ti itu pisa bagi pen mi pat neki perlok jengki kin ai sponsor ki kena samla ki bagi kendo ha kaliti bagi nya kan langi lap ikinong rap tiba tungding neki ba rijing ri ki dan kampisa ban tiet sniang utu nongnya cycle ban ngau pula pen mi tu pisa on ai utu nong rap kan tekinya ya yo nong rap bo nong nya bai la long ya yo la pramaki direct kum to ti mo upat utu nong rap bo pen mi coffee ni bo de sha ni bo de ngap bo dia kena ula bende na how to nong nya motorcycle ni manga ura no sha nong jengki pen ya yo siapa bilat na Amerika ti don kam show ban order by direct utu nong rap te kata kan ti plan jenga direct ni nong nya bai but direct siki nong rap sha nong jengi ba sha nong ki pelun teki maki teki la enjoy ki la sngupang ki la yo ki bri ki cloud ki batap ki sha jengi ki la shonder hendai ha kata ka jeng sngupang ru ki la yarap lang ki jengi pat daga papen le competition ban pemi pisa pan yarap ki nora te jayu ha ka khatlai ka sauturik uwe American tourist uba wan kai shani shri jengi ba shap Assam ru uyo apang kobet no apo Bhutan apo Thimphu hamar balap entah katu ke sarkar Bhutan ke khang sebab ke border tengah ong la wayo ngafon ni project ong sengap sini ke sarkar Bhutan ke lakhang ngimla syuk ban cross ke border nang ni na India sebutan nilek no tapi ko awan tang ba phila ban hap syong ban ngam ba sabnai san bana nyerep lang sini tapi ko tu long wan te ba plik up ya cancel bro khoi kimi awan syuk tang ba hopefully in that light ni ba ko bet
ujung ban no in saya shong sai motorcycle biang in se penyong kam biang of course ko ban wan tang ban shuban di kipla ki ba khalir muntoy teng sarkar ko suki te yudan ki perlok par ki badan ki bakot ki badan lagi jong ki business ngil aban trade direct bagi beri nyele ai ban abi tek sarkar ki kena jong ki laban ki mndi ki ba be ki kena kasi ki kena bachna ba kan te ki ba start ki dan shabar kari namar kim dan kam man tre ni dan ngila ban wan lam ya ki hang ni ra ngi ai ki kam ki ba jerngam banyarap buan ki ban pai ngi dan kam tang ka internet speed ka ba khlan ka balong kam shari shabar ka di ban biang ka connection kenang ba ki yo man tre nang ni kila ban snaki project nang ni kila ban snaki software kila ban snaki video game kila ban snaki software ki bon ba ki engineering ki ba ki start ki literal shabar namar ba ki company jo ki kemla ban wan ki biang ka infrastructure ni dada ka biang ka infrastructure ni ki bon ba ki company kin wan kin ai kam hang ni jika ban mengi ban shabar ti ki di ban perkat ken kini ki sarkar ki he jengi ba ki pen biang ya ka infrastructure jo ngi hang ni khnang ba ki company na bilat ki company na america ki khnam tam ki khna asam na ki biang ka kran phareng ki ban kran ki client ki nang ro nan kam ban le shadow sha US sha UK nang ne ngila ban deal bagi client sha US sha UK sha Germany sha nang ne ngila ban deal ngila ban punya yo nang ne na kibun ki kasih sa bilat basa okay bon idan kumba nyo phau ye sha tang habila klan sedang ki bang itu kita datang ke bang itu mengitip ki bang tang ki bang samla re hina ki sa la sapret kan mendai tang London la sapret bra ko we ke bilar ke dan kembah nyo phau yeng ki bre ki ba mi na me khalaya tang mang susi ba don ki bre ki ba ino ki ba mi na yeng tang kan nosngi kan pas kasir ki nang show so le ra ni ngong ma wa phi di ban tran mo tin la jong pin kran no beli fikir mereka nak pareng pedi benang kan nama pi let sabar pi long no kum o ambassador jong ka ri khasi pedi ban ra ya ka dustur ka rukam riam ka rukam put ka rukam tem ka rukam kran ka rukam shet no pedi ki ambassador jadi ngachukran pareng be long himo pi let cha lat sipo South America ba pli gitu ka pareng ki bena ka Spanish ki nang malu mala tang nang ngap sengap no ka kran pareng sengap ka rukam kran yang ki kran nama rapi kran ka tinjung ki ka bil ka trust kan pi ong pi kwa Arab yang apa ba pi keren kati jenga pi na pi Arab nu yang mo ti hab nang kati jenga kena wagan kena bangan nget ya pi ba pi di sha u riu sha mnere ru thok kwa Arab ngi riu duk basa sini siapa cloud siapa Latin America pi hab keren kan ka Spanish teng hab keren ka Spanish ti village Africa gidan gidoyong ki bakran ki kati jenga ki babuan nama ki kisah colonize ki French kata ketika French speaking Africa pindah siapa East part kisah colonize ki haki Brit ki keren English di pindah late siapa ki French speaking Africans pihak keren French te kata orang hab keren pindah late siapa Turki ki beri bat keren negara Turki hab keren Turki juga late siapa Arabic hab keren Arabic kum tak kan pihak nang makan ki ketien ba pair banyak dejing mut begitu ki brio